Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ki nongshong shnong khappud bad ka ri Bangladesh kiba hap hapoh Pynursla Civil Subdivision, East Khasi Hills District, ki dang im hapdeng ka jingsyier bad ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingthmu jong ka sorkar India ban ker pud lyngba ka kompani NBCC. Kane ka projek kaba dang ïaid shakhmat ka hap hapoh ka Pynursla constituency, kaba dei ka constituency jong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong. Ha ka 23 tarik Jylliew 2026 ka la don ka jingïalang ha Hatthymmai, ha kaba la ïadon lang da u SDO ka Pynursla Civil Subdivision, u BDO ka Pynursla C&RD Block, ki nongïalam shnong ba kynthup ïa u Bah Sukher Nongrum, u Sirdar ka Raid Nongshken, lem ki nongshong shnong na ki shnong khappud bapher bapher. Katkum ka aiñ ba la pynmih da ka sorkar pdeng, la buh ba ka jingker sainar ha ki khappud jong ka ri India kan long kumba 150 mitar na u zero line, hynrei ha ki jaka ba don shnong bad ki jaka shong briew, ka lynti jong ka jingker ka la wanrah ïa ka jingïatyngkhuh bad ka jingïakajia, namar ka jingker ka thmu ban ïaid lyngba na kitei ki shnong. Ki nongshong shnong ki ong ba kim lah satia ban pdiang ïa kum kane ka jingthmu, hynrei ki dawa ba ka jingker pud ka dei ban long katba lah na u zero line, khnang ba kan ym ktah ïa ki jaka shnong bad ki mar rep jong ki paidbah, bad bun kin duh ei ïa ki jaka sha ri Bangladesh. Ki la pynpaw ba lada pyntreikam ïa kane ka projek katkum ka jingthmu mynta, bun ki trai nongshong shnong kin duh noh ïa ki jaka, ïa ka ïew thymmai, ki ïing mane, ki bri soh kwai, ka madan ïalehkai football bad wat ïa ka lum jingtep ruh. Nalor kata, ki nongshong shnong ki la pynpaw ba lada shah ïeh shabar ka jingker sainar, yn sa ñiew noh ïa ki kum ki nongshong shnong kiba shabar ka jingïada jong ka ri India. Ki ong ruh ba kam long kaba suk ban kynriah shnong ne ban thaw shnong thymmai namar ka jingeh ban im ban trei ban ktah bad ka jingduna jaka. Ki la kdew ruh ba ka ïew Hatthymmai ka dei ka ïew kaba la don naduh ki por mynshuwa bad ka la long kum ka kmie kaba ai jingkam bad ka jingïarap ïa ki paidbah jong ka thaiñ baroh kawei. Ki la ong ba lyngba kane ka ïew bun ki longïing ki la lah ban pyndap bad ban pynbit pynbiang ïa ka pule puthi jong ki khun bad ïa ki longïing longsem. Shong mrad admin bang phet nga phet di chak no. Me ïoh jaka bang chong bang sa. Kyrpang nga phi sa bang pyrkhat lem ei phi namta. Kane ka jaka wei ne bang pynlait ei phi nangne. Bang ïoh bang chong bang sa bang ïoh ka la khaw la ja nangne. Pyrkhat baroh chita jingim wei im khaw nangne la dekan phi nangne la beh phi nangne wei phet di chak no ka jaka ka puta me ïoh wei. Kut ne ka im ïam de dong boi. Khublei shibun. Bha baroh khoit kiba ep don lang ne. Kwah ban lait tang ka jingtep bad ka madan. Ta ka spur. Namar wei baroh ne kat ki jong ne long ïa em ïing bri ma dik dik ne. Ïa theng ïa ka la ïa theng ïa kuwei. Ïa ïa ngi jingmyntoi man ka por. Bang shah ki lkhon ki lksiew. Nangta sing hat ngi ïoh malu mala ïa i me. Hapta ki jingduk. Hynrei bang ong hi bang ïa khang noh phi nangne. Bang ïaid noh ba wi ka hing baroh ka chithut ne ne ka bri ka psa ïa thut chipo. Nga phet i chang noh. Nga phet i chang noh. Ka pyrkhat eh kata phi ki heh ki heh nga phet i chang noh. Ki khon ki ksiew ma long ki non. Kata ka jingïoh wi nangne roh long ngim ba dit eh si ïa im ïa malu mala. Te lada khang leh pyrshah sa kata na ïa phet wi ri chang noh. Ka jaka bang thet roh me apa sa bang thaw hing me apa sa i mi man ka por hune. Na de 50 snem, 60 snem im kmeng ki kpai. Ïa sa i hne de huin tien. Namar i mi te hune. Te lada khang pyrshah noh phi nangne. To hang to ai jingmut chang na ngi phet. Chang na i hur. Kata. Sa kiba don hangne baroh kane ka por. Ki kyrpad jur ba bang ngi ïohi ngi ïa sah ngi shong hangne. Naduh ngi dang khynnah ngi ïa im ha kane ka jaka. Te ngi kyrpad ïa i sah ruh ban sngew ïa kata. Ba ngi naduh khynnah ngi dang shong dang sah hangne. Naduh i mei i pa i ki jaka jong ngi ka dei hangne. Kum ki nongshong shnong hapoh ka shnong Hatthymmai Pyllun, ngi ju pyrkhat khuslai ba kan don beit ka jingker sainar shiah bad ngi ju pyrkhat ruh hangno kein ngin pynsngew ïa kane ka jingeh jong ngi. Te kum ki nongshong shnong ngi kyrmen ba ka long ka kabu ïa ngi ban pynsngew ha phi kiba don ha ka bor na ka bynta kane ka jingker sainar. Ngi dap da ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen kum ki nongshong shnong kiba don ha khap border bad ka Bangladesh. To kum ki nongshong shnong kiba duk kiba rangli, ngi pynsngew ha khmat jong phi ki briew ka aiñ bad ha khmat ka sorkar ba don burom ba phin sngewbha lada long kaba lah ba phin pynneh pynsah lem ïa ine i jaka jong ngi kumba ka ju long. Ngim pyrshah ïa ka jingker sainar shabar jong kane ka shnong jong ngi, ka shnong jong ngi. Hynrei tang ha ine i area, hynrei tang ha ine i area shnong ba don ka ïing briew na jingtep haduh pud wah ka smar. Namar lada ngin duh ïa kane ka shnong ka long ka jingkordit kaba khraw ïa ngi ki nongshong shnong kiba don hangne. Namar lada ka sorkar ka pyndonkam beit ïa la ka aiñ ban ker beit kumba ka dei ban long, ngi la ïa long beit kum ki phetwir ha la ka jong ka shnong. Namar lait na ine i shnong ba ngi shong ngi sah, ngim don jaka bad ngim don pisa ruh ban shna ïing. Ym tang katta, ka la buh ruh ïa ngi artat ïa ki jingeh na ka bynta jong ngi. Ki nongshong shnong ki la pynpaw ruh ba wat haba ki dang hap hapoh ka jingïada jong ka ri India, ki dang mad man ka por ïa ki jingeh kum ka jingshah tuh bad ka jingïakynad na shiliang khappud. Kumta, lada shah ïeh noh shabar ka jingker, kin ym tip shuh shano ban phai bad aïu ka jingïada kaba kin ïoh na ka sorkar. Ha kaba kut, ki paidbah ki la kyrpad ïa ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla ban peit sani bha ïa kane ka kam bad ban wad da kiwei pat ki lad ki lynti kiban ym ktah ïa ka jingim, ka jingïarap bad ka lawei jong ki nongshong shnong khappud. Pat na dong khynnah sah hangne. Ano ka bam ka dih riok kyrhai ngan dkhar. Mynta pat u dkhar uba la siew lut. Ki wan tuh wan no ha ïing ha sem. Ka dukan ka norok siew te lui. Kam siew. To bang haba lah ne lah bang siew khang beit na 0 point. 0 point beit. Ngi dei te la jynjar palat te, ka briew ka sah ruh ym don. Baroh nduh dang khynnah la hikai me ban leit ïew leit hat. Te naduh ka ïew te long thied tang ka shun shpun ka ym don sa shuh. Lada khang. Lada khang, jynjar te. Lada don lad sorkar te hap ai lad te. Ai im khaw jynjar. Te ka hap bud hi na 0 point. Na 0 point. Na 0 point. Shu bud lada kan leh da ka bor ka ïa ka wan na ka liang. La ïap ngi. La ïap beit. La ïap beit. Thikna beit kita ba la ïap. Ka jingduh kaba khraw namar ba lada khang ka sorkar kane ka sainar shiah, ïa ba la im ja, la ïa im kha ne la kha la san ne. Lada khang ka sorkar te katno ka jingduh kaba khraw, te kyrpad ïa phi ki bor kiba halor, khamtam ki bor sorkar ban sngewthuh lem kine ïa ban pyllait ki ban khang ki na 0 line. Ba khamtam ïa ba sah ba shong hangne ka jingtip ruh la ngat ka da khang ki la ngat ka shapoh Bangla. Ka sngewthuh lem ki ba ïoh da ïap bro hangne ka jaka ñiew em. Te sngewthuh lem ki nangne shakhmat kum ki bor kiba halor. Ba ïa ba shong ba sah hangne ñiew em lad shuh, ïa ki bro kiba duk suda kiba sah hangne. Te lada sngewthuh lem ma ki ki bor ka sorkar. Te ïoh ïa ka jingtip ruh, hynrei da ïap bro hangne ïa tip shano ba ñiew long shuh. Te kyrpad ïa u ri na ka sorkar ban sngewthuh lem ka ban khang ka na 0 point, ïoh lait ka jingtip ïa ba sah ba shong hangne. Ïa ba la kha la san hangne kyrpad ïa da kaba sngewthuh eh ha ka sorkar ban pynlait lem ka na kata ban khang ka na 0 point. Na ka lada ñiew khang nangta ruh ïa ka jingïap thngan ïa hangne kaba long kaba jur. Thied jaka ruh ñiew ïoh ïa ka jing ba la shna ïa hangne, la heh la san ïa hangne. Te kyrpad ïa kaba sngewsynei ha ka sorkar ban sngewsynei lem ka. Ïoh pynlait ka na kata. Hynrei thied ñiew ïoh pisa, phi ki bro ba duk ba sah shane. Te tang kata ke ba. Na ka liang jong nga te, nga te, phin khang noh na kane na u fencing. Nga la ïap thngan lypa. Naduh ma ka dang khynnah i mei i la ïalam ïa nga sniew siew. Pat ngi la im ja im khaw na kane ka ïew. Te? Nga te ngan pyrshah jur ba phin kyrpad ïa phi ki sorkar ba phin khang na thung. Phi pat kong? Nga ruh kumjuh hi. Lada dei ba khang sainar shiah nangne na thung ka biang, lada dei ba khang nangne na pdeng shnong te ngi la duh khaw, ngi la duh ja. Te khublei na ka liang ma kum ma shnong. Huki haba sa haba long kane kam nin. Te khamtam eh ka long ka jingdih kaba ym lah shuh ban ong. Khamtam eh kane ka jingtip. Kaba ar dei ka madan football. Kaba lehse ki shin samla mi. Lada ïa noh kata fencing. Kumba mut ka sorkar ban ker. Te kane ka madan football la dei noh. Te wi ki ba shin samla, ki ba samla mi no ïoh shuh. Leh rong leh kai phi ne madan. Nangta kane ka jingtip kaba beit jingeh. Namar kane la na dei ka por ong noh ki pa tymmen ki mei tymmen ki kmie ki kpa mi. Te nti shano shun phai. Te na kata daw long dei ki shi ïing ki sem ki shnong ki thaw. Ka jingdih kaba shu lah shu ban batai te. Te na kata daw long kyrpad na ka sorkar ba la dang long hanon. Bong ker ka na zero point. Bang ha nga hi te long ba jingshisha da long kaba lah. Da sorkar em ka jingïa pyrkhat ïa nongshong shnong shane, shaba duk shaba kyndong. Shisha lah ban bang pynbeit shuh ki sa shisien te u nang fencing. Bang rah ki kham shapoh. Na kham shapoh no. Shu be i nu shah i na zero point te, kaba long tang ka 1 meter, 2 meter. Nu dei ke bang pyndeh noh khoit namar ïa ji phi shane. Kane ka jaka, kane ka madan bi, ka bi ju leh rong ne dei nong boi. Shu deh noh, ka shu la noh, sha bang nga te phi te u bai. Shu be kato ka ïing ïa kane ba shong ba sah ki bro. Kiba la im hane. La ki phew phew snem. Tian shu la noh sha bang nga mut ka jingim bi ro. Deh hi ka ju. Ni hap deh ka. Wi ro dei ki nong India. Te haba la dei ki nong India ka sorkar India ro. Dei pyrkhat. Dei. Mar wi ro. Kyrshan ïa ka India u kwah long nong Bangla. Lada kwah long nong Bangla la leh sah noh sha Bangla na dei mynta. Ta ka daw. Lada poi shapoh Bangla ka jingjynjar. Namar tang mynta ruh i ba pat dep fencing ruh Bangladesh la leh jubor than ki. Ïa tu ïa pynmynsaw ki. Ïa ka jia ki. Shu be lada dei lei ba la poi sha Bangla mut la ïap noh hi ki. Nu im shuh hi. Ta ka daw long jynjar ba phi lada sngap ka sorkar te jingshisha la dei pyrkhat shisien. Katba ka fencing pu la kin pyndep. Dang em ka shiteng. Dei pyrkhat shuh shisien bang. Em noh wa te phin pynïaid ha kato ka juh ka lain. Kaba la dei, thu dei, wah la dei mynta. Shuwa ban thaw ki la khot jingpynsngew ne em na ka liang ka sorkar. Na kata te wan, kata dang khynnah nga. Na ka liang jong nga ruh nga pyrshah ïa kane ka jingker kane ka fencing namar ba ka jingsngewthuh ngi sngewthuh ba haduh 150 yard ei. Te 150 yard te ka la ktah shibun ïa ngi ki ba shong ha ki khappud namar ba balei ka ktah ym tang ïa ki ïing ki sem, hynrei ka ktah ïa ki jaka rep ki jaka riang ruh. Namar ba ngi ïohi ym dei, namar ba ngi ïohi ym dei long wat teng teng wat haba ki BSF ki don, ki sipai BSF ki don. Te ki khar Bangla teng teng ki ju wan sha ki bri ki bsah jong ngi. La ki leh la kumba dei ka jong ki te ki la ka rukom leh jong ki ka pyni ba teng teng ki long trai ma ki. Ngi hap kheit ki kwai ki tympew teng teng hadien ba ki la dep kheit ba ki. Ngi kat da leit ma ngi dei long kine ki ngi lap ba la dep kheit u dkhar ki kwai ki tympew. Te katno tam lei lei lada kane ka jingker ka fencing ka long 150 yard, te teng ngi sngewthuh ba ka bri ki jaka rep jaka riang jong ngi ki ïing ki sem jong ngi ka la bun ka la hap shathie. Te lada kin hap lei shathie ka mut ngin ym lah shuh ban ong ei ei. Namar ba ki la kam trai sngewthuh ma ki. Lada ïa ka fencing ki la ker beit na zero point. Na u pud beit. Te kan long nga ngeit hi ba kan long ka jingshngaiñ kaba kan long lehse 100% ka jingshngaiñ. Ba kan ym don jingktah shuh syndon ïa ngi ki ba shong ha ki thaiñ khappud. Ka shngaiñ. Ban ong ïa ka jingshngaiñ te shngaiñ ki. Hynrei kata pat te hadien pat ym lah ban tip. Namar balei ka long ka jingduhnong ïa ka khyndew ka shyiap jong ka raid. Bun la leit shathie. Kum kine ki ïing shong briew na baroh ka la ngam shathie. Hangta la duh jingshngaiñ. Kin wan shong kiti kin wan sah ne poi. Ngim don lad shuh. Oi kata te ngam shu ïa ha ki. Ha ka lei jong nga ngam kwah pynsangeh noh ki. Na ka liang jong nga kajuh hi. Namar ngi hangne ngi don jingeh ka dei ka lum jingtep ka don hangne. Lada kane ka lum jingtep kan duh kan leit sha Bangla shano pat ngin tep briew tep eh. Kata kawei kane ka madan kaba shah ïalehkai khynnah hangne. Nangta kine ki shnong ne ki ïing ki sem lada khang noh ne ka fencing ka long kan duh noh ka ïing kan poi noh sha Bangla te ngi pat ngim sngew ïahap te ban shong shapoh Bangla. Te namar kata ngi na ka liang jong ngi kwah beit lada long ba lah kan khang beit na zero line. Lada kam lah kumta kam bha kaba suk kaba ih kumne. Shu buh lada dei ba kan khang beit da ka bor phin hap ha Bangladesh. Ngi hap ban pyrshah beit. Ngi hap ban pyrshah beit. Ka don jingma ne em shu lehse ban shong beit na shabar ka kper. Ka don jingma ka wat ba shong kumne ka long don jingma hadien lei la shong shabar te. La long ba shah kan. La long ba shah bleh beiñ. Te nyngkong eh ngi kum ki nongshong shnong hangne ngi long ki briew kiba duk ba dang leh kiba don hapdeng ka jingeh. Te lada ka sorkar ka pyndonkam ban ker ïa u sainar kumba ka dei ban long, te ngi long kum kiwei ki nongphet wir ha la ka jaka. Ngim don ïing, ngim don sem, ngim don jaka don puta, ban thied jaka ngim don, ban shna pat ngim don. Te ym doh kam shym la buh la ka jingeh tang ïa kita ki longkmie. Hynrei wat ka pateng jong ki khun ki kti ha ka pule dang leh ruh ka la thut lut. Namar haba bym biang ka ïing, bym biang ka shong, bym biang ka sah, te ka pule ka pule ka la buh la ba ka jingeh. Wat ka pateng ruh. Te kyrpad ka ïa ka sorkar la long kaba la. Ngim kren ka ïa kata ka jingker sainar kaba shabar ïa kane ka shnong. Hynrei tang ha area ïa ka shnong. Te ine long ka jingkyrpad. Bad long pa, bad ha khmat jong phi ruh ka media sngewlem ka ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong. Mynta ngi la ïa long ka meeting lane kata ka hearing na bynta kane ka border fencing ne hapoh Thymmai. Te na ka liang ka BSF la wan mihkhmat da u company commander, da u commanding officer, bad na ka liang ka NBCC la wan mihkhmat da u project manager, bad na ka liang jong ka government Meghalaya la wan mihkhmat da u SDO Civil Pynursla bad i BDO. Te kumba phi la ïohi bad phi la sakhi ba bun hi na pdeng ki paidbah ki pyrshah ïa kane ban shna ïa kane ka fencing 150 yard na u pillar na u international border. Te kumba phi i uwei pa uwei ki la ïa pyni la ki jong ki niang, ki la ong ba lada ngi shah ïa kane ka fencing ba kin pynïeng 150 yard na u international border. Te ka jingduh ka long kaba khraw. Kaba nyngkong eh ka jingduh ka long ïa ka jaka tep briew. Ka jaka tep briew ka dei ka jaka ngi don tang kane kawei ne hapoh Thymmai. Baroh ki niam Khristan bad ki bym dei Khristan ruh ngi tep ha kane kajuh jaka. Te kumba phi la i ba ha ka liang ka jingleh niam jong ngi ïa ki baïap, ïa ki lum jingtep, ngi shait buh syntiew ha man ba dap snem. Ngi shait burom ruh ïa ki, ngi shait leit duwai de, leit phirat ïa ba kine kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ki nongïap kin nang kyrkhu ïa ngi kiba dang im. Te kata hi ka main point ba shah. Te kaba ar ka long ïa kane ka madan. Lada kane ka madan kan duh noh, ka jingduh kaba khraw long ïa ki samla jong ngi. Kane ka madan ka dei kawei na ka madan kaba ki khynnah samla jong ngi ki ïoh ban pyni, ki ïoh ban practice, ban pyni la ki jong ki sap ki phong. Khamtam ïa ka liang ka sport bad kiwei kiwei. Bad dei lyngba kane ka madan kiba ki ïoh ban kilan met, ki klet lut ïa ki jingmlien basniew kum ka kiad, drok bad kiwei kiwei. Te ngi kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan pyllait na kane ka madan kumba ki paidbah ki thrang bad ki kwah kumta. Te kaba lai pat ka long ïa kine ki shnong. Lada 150 yard kin pynhap hapoh kane ka area, kine ki ïing shong baroh khoit kin hap lut shapoh Bangla. Lada kine ki ïing ki hap shapoh Bangla, te ka jingshngaiñ ruh ngim don shuh. Te ngi lah ban duh, te majority kumba phi i ngi ki shawa ne bun ki briew kiba duh, kiba shu kamai mynsngi ngi bam mynmiet. Te lada ki duh noh kane ka ïing ka sem jong ki ka long ka jingduh kaba khraw. Bad kawei ruh kumba nga ong nga, da ei pat kin shna. Hooid, na ka liang ka sorkar ka lah ban siew. Hynrei kumba phi i hi ha ka hearing mynta ba ki paidbah ki la ïeng, ki ong ngim treh, ba ka sorkar kan shna da kumwei, hynrei ngi kwah hi ïa ine i ïing ba shna i da la ka jong ka umsyep, ba shna da la ki kmie ki kpa. Te kumta hi kumba ki kyrpad, te na ka liang jong ki officer kiba la phah khnang da ka sorkar ruh ki la ïohsngew bad ki la ïohi la jong ki khmat. Te na ka liang ki officer jong ki BSF ruh ki la ïohi bad mynta ngi la wan ïaid shatei sha spot bad ki la ïohi ba ka fencing ka kiew shatei. Te lada ki implement ha kajuh ka line lane ka alignment kumba ki ong, te kane ka shnong baroh khoit kan duh kan dam noh bad kan hap noh shapoh Bangladesh. Te tang kita hi ba ki paidbah ki ïeng ban pyrshah, te ngi kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban sngap ban sngew ïa ka jingkyrpad jong ki paidbah. Namar kum ha kane ka khep balei ki paidbah ki pyrshah, ki pyrshah namar kim don option shuh da kumwei. Kim don shuh kano kano ka lad, ki hap ban pyrshah. Bad ka jingpyrshah jong ki paidbah ruh kam dei ba ki pyrshah ïa kane ka fencing. Ki kloi ïa kane ka fencing ban pdiang namar ba dei tang kane ka lad kaban ïada ïa ka jingshngaiñ jong ngi kiba sah ha border. Hynrei kumba long ine i bynta jong i khyndew khyndiat kumba ong naduh na Lumjitep ne madan bad kane ka shnong Hathymmai ne, ki kyrpad jur, ki paidbah ki kyrpad jur ba ka sorkar long ha kano kano ka dur ruh kan ïaleh ban shna na syndah jong u pillar international border, ka ïaleh ban shna lane kan wad da kino kino ki lad ki lynti. Lada kim pat lah ban wad da kita ki lad ki lynti, te i shuwa kane kan sah kumto lane in status quo. Ngi sa peit pat ïa kaei ba ka sorkar Meghalaya kan rah khubor sha ka sorkar India halor kane ka hearing kaba mynta ka sngi. Bad kaei ka sorkar India kan ïohsngew ïa ka jubab jong ka sorkar napoh Dhaka. Tang itai. Katno tylli ki longïing lehse ki ban duh? Ki ban duh te ym duna ïa ka 60. 60, 65 te kin don beit ki longïing ki ban duh. Lah ban tam ruh. Ngi sngew mynne ruh ba phi ong ba lada duh ïa ka jaka kan duh ïa kata ka jinglong ithuh, kata ka jingithuh dei. Te ka jaka puta ka dei kawei na ki jingdonkam ha ka jingim jong ngi briew. Balei ngi don ki Land Act? Balei ngi don ki Land Transfer Act? Kita ki Act ki long ban pynneh pynsah ïa ka jaka puta jong ngi ki rit paid. Te lada ngi duh ïa kane ka khyndew, kin duh ruh ka jingithuh ïa ngi. Kum ki nongshong shnong ne na Hathymmai lada ki duh ïa kane ka jaka, kumno ki paidbah kin ithuh ïa ki? Te ka jaka puta ka dei ka jingpynithuh ïa ngi kum ka jaitbynriew rit paid ha ka jaka shong, ha ka jaka sah, la ngi long sha khlaw, la ngi long sha kano kano jaka, ka bynta jong ka ri ka sngi, ka jaka ka dei kaba donkam tam. To nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa i Sir Prestone iba dei Deputy Chief Minister iba la chair ïa ka meeting ha ka 12 tarik bnai ba 6, 2026. Ba lyngba jong i kine ki officer ba dei peit ïa ka fencing, BSF, SDO Civil, BDO bad u manager jong ka NBCC ki la wan ban leh ïa ka spot inspection mynta ha ka Hathymmai. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ba mihkhmat na ka bynta ki paidbah nga pynsngew hangne mynta ba kita 60 ngut, 60 tylli ki ïing kin leit shaei. Lehse phi lah ban ai ïing kumba ai ïa ki Khar Mator sha Nongmynsong. Hynrei ha ngi ki nongkyndong ka jaka dei ka jingim. Phi lah ban ai ka ïing hynrei phi lah se ban ai ïa ka jingim. Ym don ba lah re ban ai ïa ka jingim. Te ha ngi ki nongkyndong ka jaka hi dei ka jingim. Te nga kyrpad kumba la long mynne ka meeting, nga i ka dei kaba jop. Paidbah ki la ïoh ban pynsngew. Te nga kyrpad ïa i Sir Prestone iba dei na ka liang jong ka sorkar ba i kit khia lem na ka bynta kane ka shnong Hathymmai, na ka bynta ma ngi ki nongkyndong sha kane ka thaiñ Riwar ba i kit khia khnang ba lada kumno kumno ruh ngin ïoh ïa ka jingjop, ngin ïoh ka jingïada na ka bynta une u paid shong shnong ba don ha Hathymmai. Na ka liang ki heh BSF ki ong ba kane dei ka order jong ka High Court kaba la ai order sha ka sorkar India. Te ka fencing ka ïaid beit kylleng baroh kawei ka ri India naduh na Kanyakumari shaduh ka Kashmir. Ki la pynsngew ïa ngi. Hynrei na ka liang pat jong ngi ruh ngi pynsngew la ka jong ka jingeh namar ba kane ka jaka kam dei kaba dang shu dang mynnin. Kane ka jaka da ki spah snem ba la long trai ma ngi Khasi. Te kumba nga ong mynne ha ka meeting ba sha ka Kashmir, sha ka kiwei kiwei ki state, shi inshi jaka ruh phi ïaleh ban ïada, ban khanglad, ban ïoh ei ka Pakistan ne ka China. Hangne pat balei ba phi mut ban ai ei? Kane la long kum ban ai ei noh sha Bangla. Wat la ki kular ma ki ruh kin ai lad kata ka gate ban shna gate, ka fencing ba ngin ïoh rung shapoh, hynrei kam kata ka security, kata ka assurance ngim thikna. Namar na ka por sha ka por haba kylla hi ka sorkar, kylla hi u company commandant, ka rukom pynïaid ruh ka kylla. Ngi kwah beit ïa ka rai ba mynta, ngi kwah beit ban ïoh ïa ka rai kaba shai ba ïa ka hat thymmai la pyllait noh da ka fencing lane ka ïaid lyngba beit u zero line. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.